Ki khubor ki babnya. Myntri Rangbahduh keri Narendra Modi on play patba ya khandai puwai Tylli ki FM transmitter ki bashis pa award ha ka arpapratarek uyayong ha ka por shipho shiteng baje min step lingba ka video conferencing. Kane ka jing play ya ki FM transmitter kan Kyntiew ya ki kam radio ha keri. Ha Meghalaya on play ya ki FM transmitter bathamai ha Nongston bat William Nagar. FM transmitter ha ka community radio station Nongston on trekam ha ka 6.1 megahertz FM band katba ha William Nagar on trekam ha ka 6.1 megahertz FM band. Ya ki 6.1 transmitter la khmi linti ban yosngo ha kumba south pa square kilometer ka jaka ha kaba on penbiang ya ki program penbernya bat program ai jinghikai sya ki nongsngap ha ki shnong bat ki jaka sor ki badon hajan. Ki kendai puwai Tylli ki 6.1 FM transmitter bathamai ki dei ki bla penyeng ha Prapusau Tylli ki district ha Khatpra Tylli ki jilla bat Tylli ki union territory. Ka jing penlet jing mut ka bai dei bat kane ka benta ka long ban penyar ja ki aspirational district bat ki jaka Khaput Kumju.